KCTV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordan mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Daga Babu Ahmad ia katong ban pelat ia ki kena ki badang hapok khatsan snem karta naga jingsha te hagi kenjri jongki online gaming hagi mobile phone. Kasam khamti kalapan menapat ba bahkan sepelong daga lempung ia lekai football under 15 naga benta ki kena ki basyong basa hagi shnong ki bahap hapo uput usam jongka pentor umkra constituency ia ka ba on tip kum kasam khamti Republic Cup arajar arfulai kaban sedang nado ubenai nokpra terter bat kaban sapenkot hado ka arfun reu tarik ukelalengkot arajar arfulai kabadeiru ka sngi bakari India barok kawai karakhe ya ka Republic Day. Uba sambor lang ding do, ubalong ukurtong ban yakun ya ke election na pentor umkra constituency, ulaya tu baki kena ke ba angnot ban yashim menta, hakini kalempung ya lekai, kila ban lechim ya ki form, na ki nongkit kam shnong jong shnong bagi syong kisa. Katarik ke bakhado ban tep ya ki form, kalong ka shifau tarik unok pra arajar arfuar. Kublai pi ki habaret jong ka pentorong kra constituency lingba kani khubor nakaliang ka jongai ba sam ban nakaliang ka sam khamti hi ngi ai ka kitbok ketwyang pi ki habaret ya ki exams ki jong pi bat kumbangi la ya kulari pi ba anda pladap ya ki exams ngin saya sedang ya under 15 football tournament de hello kani ka nongrem mingi kwa ban pensngau je pi ba ki forms de menta kani ka sam khamti Republic Cup under 15 football tournament ngila sedang ban circulate bat ban pensuk ipi ki hab ki berit ki bakwa ban shimenta kani ka tournament gila pan poi ki snong ki jongpi ti ha khabeli ba kani pi hab ban coordinate na pi hab ban kali ni ki nong penyak snong ki jongpi ti khanang ba kani ka tournament kan long ka tournament ka bayak be yaranti na kaliang ka jongi ada pun constitute ko ka sam khamti football committee ha ka ba ar ngot ki nong kit kam na ko ka snong ki la idan bentalang ni ti kumbangi tepi ba ka pentar pra constituency dan ridley snong kemapat kalang kerding mingi kalum siap ke golf links ke penterba bakanong mensong ti kani ka komiti ka badan menta kidan kal arngut ki members arngut ki member nak we snong kini ki members kin page ha ka bayday bat ka screening ka fixtures bat bikin set up ya ki rules and regulations ti iban clear do ya kani ka sam khamti football tournament committee inde I lok jonga I kong khamtilen masar ti ha kani kinti ko ban kerpat ipiru ki kmi kpa ba pen yeshim mentalang alat bagi kun jong pi ni yeshim menta shirham ha kani tournament khanang bangin la ban wanra ki hab ki berit ki jongi sya kamadan ya lekai kalong kum si benta pingla ban sei ki sub ki phong ka jong ki ngiyo bangin anert ya ki hidden talents ha ki kun ki jong pi bat kum si bentaru kani ka jeng organize jongi kani ka under 15 football tournament committee kalong kum bangin pelat lut ya ki hab ki berit jongi na ka jing sakte kenjri jong ki online gaming ma fitip I bamenta kenti ki hab ki berit ki jungi ki la sungap plat ki online gaming teng-teng ki dang poitia adu ki RBJ la BJ mesti bro te ka khata ka koi ka khya ka jongki ka khata ek perkhat ka perdan ka jongki te bangin lat na kani ki ek bro ni formulat ya kani ka under 15 football tournament khanang bi khna ki nyo ban pelut ka por ka jongki hapo madan kin lek ka arkenta lai kenta anda ki la let siyeng ki la kham jram ka met ka phat khandiat sakti sekjat ki som ki bamja mat ki thia te kani ka develop lang ya ka mental strength ka jongki ka develop lang ya physical strength jongki bat ka pen prepare ki khnas ki samla jongi ki hap ki berit ki maskala ki samla ka pen prepare ki ya kalawai ka babah te de kani kinti ni formulate ni tournament bat ni ai ka kitbok kat biang ki hap ki berit jongi bagi ngit skami ba finia pass bahi namar ba hakasngi before le registration kumang ina pen snow na kapor pihak ban wanra bat ka original report card ka jongpi bat ni ka bani I ha tu ka mark sheets ka jongpi ba fin pass ba ha ki exams ka jongpi I ba dang shen ni dang shudap ya tu ka sam khamti independence cup te tu ka David kumbang I ka ban promote learning in I game time ya ki senior players te bangin chuhon ba datang ka tu ka sam khamti independence cup khndiat ka dun ka jing ko namar ba ngimyo pa dia ban unearth ya ki new talents bangin bridge ka gap jong itu ki khna ki berit ba ka tu ka senior team gidan kam kan makandang kani ka under 15 mut nak kani ka under 15 ginyo kini new talents ki ba license hadian pada kala yo ban participate pada tu ka senior team jong tu ka
Sam Khamti Independence Cup. Te pihak ban satu hi bagi Republic Cup kalau lebih specifically tangi ki under 15 bagi Independence Cup pada kelak David naman taki senior players. Te kini ki tournament hi berarti hi bat Sam Khamti Republic Cup bat ka Sam Khamti Independence Cup kini ki tournament ki bangin penlong baik manusia.